Shubor nakaslem jong unongsan hima. Wat la menta ki babun ki surok ha ki benta jong ka West Khasi Hills District ki dangdon hapdeng ka jing pentre henre ba phai pat chi ki benta jong ki than nong kendong ki pat ba nong shong shong hadu menta menehi ki dang yai mat ya ki jing e ka surok na maudet chamai nop ka de ka wei na ki surok ka ba ki pat ba menta ki mat ka jing e na mar ka jing sniu shama palat put jong ka ni ka surok bat ka ni ka lakta hadu ka takata ya ka yat ka yeng ka kit ka ba khamtam ha ka ni ka than kadai kawai na kithan ya kabaki nong shong shnong kipen mi ya usansar ya kane lapenti kana bat lapru daga sing ri khasi sepngi federation hadien kajing pelong e kajing jurep hakini ki khindiat sngi balala uba mau koridor khars emle u president ka RKSF uloong ba ha kajing jurep bat kajing pet jong ka seng ya kane ka surok na maudet cha mannop kabahap hapo ramrai constituency kalalong ke aka kaba isang sot shisha Shushu layat huru ba kate ka surok kade ru ka wei na ki surok ka ba peneso ya komba santli kishnong ha kate ka than uloong ru ba ka jing snew jong kate ka surok ka ba isang sot kalong ba ki don ru ki khna school ki balit school sha rambrai bat ki la ya ling ba ka ni ka surok khamtam bat omtang kata ha ka shitom ka shipa katnu kala akta hadu kata kata uba mau koridor uloong ru ba komba long menta ki kali Kibala banyak ha kani ka surok kombalong menta ki detang ki ji bat ki kali ki badan special gear. Unong yalam jong ka district hi borok away rikasi sini operation niwan hangne banpek ya kane ka surok ka bade na rambrai sedu samainot ter kidem kisnong kumandriu nyoteli hangne area habangi wat bangi pek ini surok kat no ni isang sot shisha ya kinong songsnong chikni hai ka surok ka bawat ka kali forwell na laghasu nama ka asli ko surok kena kalian ka jongi ngikwa hi ban ong yo u local anu jong kan ke area jong karambrai konsumsi ba ude ban dapet mi bha namar ba ban dapet hapo town hi la i sokgun ke siang rong ande abangi rung pas nong kendong ni ikat kini ke i sang sot te local anu ka pat juri local anu ba ude ban le no dagakam man i om ma syong kriki mentala ars nem tam la syong al suki om day ban adau da kumno hendre day ban le no be ya kam direct be ban siang ban yo no ya surok jong kan area nang ba kino song snong hangne kinyo ban ya ya kan ko ha kidei ki butar kidei ki nong thabut hapo ka area ka jong ki lara phimla ban yarap ya kino song snong yeno phnyarap kup ulo kala ubade jo kan ke area sngoba ban pek ba ya kini area nang ba kini kinong song snong hangne kamtam haka sitom ka sipa lakin kin ba yu ba sitom janda upoy hospital la yapno namar ba belem ba kan surok tinga kerpat bat ngadawaru na ulokal mi jong kan ke area ba uday ban pha no ban inspection no surok ban pha sna no nang ba ki nong song snong sik ni area jong kan ke ramrai jengam kinyo ban yo surok ka ba khamba kane kalenti ke ban le samai nok bat kidan kisnong hangne ha du jeng san ru tuli kisnong ki banang ne bananam brai hadu hamai not koi hadu san kilometer le ki habangi pek en siro katnong isang sot ya ka ba ki pajba jong kane ke area thain bo na ka we jong area ki siam jin jar ba wa ne pot pelang ni folio ro bat kham tam ka long kit ka ba ka khia ka shon jong ki ka sitom katno ka ta ba ya ki kham tam ha ka sitom ha ka sipa te haji sa kini ki area tum kinomi mat jong kane ka pan ramrai konvensi ila de ban pej ha kumi kane ka jaka nama ka de we na ki area ka babun ma snong te lata UMLA jong ka ramrai ka sim la ban ka long ka ba punja buram ya kane ka than
Tinga kup unong yalam jong ka district ko gawe ngadon ka ple ban pek ya kani kalong ka ka ba pensangsot sisai pagba. Tina kalian ke jonga kalong ba kumba ka gomen go ong ba ngin pen poi ya kisurok sabaro kinong kendong. Te henre bang pek iwan hang ni poram kai temi I kane ka wisok ba slam ba la andru post nem pam bo sa jong kisurok. Te na kalian ke jonga nga tepat ya ka ya u lokal MA bade hangne jong kana jong karam kai ke fungsi ba unpa ya kai pot bat kham tan ne ude ban pha no udwot ban siang ya kane ka surok nang ba kinong song ha kini ki area kinyo ban ya hakal di ba